Ka Khasi Students Union KSU Delhi Unit ka la ïoh ban pyllait ïa arngut ki thei Khasi kiba dei na Barato kiba la shah ïalam sha Delhi da ka jingkular ai kam hadien ba ki la shah pynbor ban rung ha ki kam awria. Lyngba u kyrwoh ba la pyllait ha ka 1 tarik Jylliew, ka KSU Delhi ka ïathuh ba kine ki samla kiba la ngat ha kane ka apot ki la pan jingïarap kyrkieh na ka seng ha ka 31 tarik Jymmang, hadien ba ki nongïalam ka seng marmar ki la pyntip sha ki pulit ka Delhi bad pan jingïarap ban ïoh pyllait ïa ki. Kine ki arngut la kynnoh ba ki la shah ïalam sha Delhi ha kawei ka briew da ka jingkular ban ai kam hapoh kawei ka hotel. Hynrei hadien ba la wan poi ha Delhi, la kynnoh ba ki la shah pynbor ban rung sha ki kam khaïi met, ong u kyrwoh. La ong hadien ba kine ki samla ki la kyntait ban leh ïa kane ka kam, kane ka briew kaba wan ïalam ïa ki ka la dawa ban pynphai noh ïa ka pisa ba la pynlut ha ka leit ka wan bad knieh noh ïa ki mobile phone jong ki. La kynnoh ruh ba la khanglad ïa ki ba kin mih na kata ka jaka katba kim pat siew ïa kane ka pisa. Kumta ka KSU Delhi Unit marmar ka la pyntip ïa kane sha ki pulit ka Delhi kiba la shim khia bad ïoh bat noh ïa kane ka briew ban pynlong ïa ka jingtohkit. Ha ka jingtohkit, kane ka briew ka la kyntait ïa baroh ki jingkynnoh da kaba ong ba kine ki samla kynthei ki la wan hi da ka mon sngewbha sha Delhi ban wad kam wad jam bad ba ka la pynlut hi ïa ka bai leit bai wan na ka bynta jong ki ban ïarap ba kin ïoh kam. Kane ka briew la ong ba ka la kyntait ruh halor kano kano ka jingpyrshang ban pynbor ïa kine ki samla ba kin leh ïa ki kam khaïi met. Hadien ba la kem ki pulit ki la bthah ïa kane ka briew ba kan pynphai noh ïa ki mobile phone jong ki bad ïa kine ki samla la aiti noh hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka KSU Delhi Unit, ong u kyrwoh. Mynta kine ki arngut ki la don hapoh ka jingkhmih jong ka KSU kaba la pynbeit mardor ïa ki lad jingïarap ban pynpoi suk sha la ïing, ha kaba la ong ki bahaïing hasem jong kawei na kine ki samla ka la phah pisa na ka bynta ka bai tiket liengsuiñ ba kan wan phai sha la ïing. Ka KSU Delhi Unit ka kyntu ïa baroh kiba wad kam wad jam ba ki dei ban long kiba husiar haba pdiang ïa kino kino ki jingkular kam na ki briew ki bym lah ban tip thikna bad ban da pynshisha halor kine ki jingkular hashwa ba kin leit sha kino kino ki jaka.